Lap mata download hang nei kinyot ki bafer fer na do ki hoges ki plastik nanta ki snap siar ki snir siar bat kumta ter te kumta ngi kentu om tang ya kan ga jaka ka bangi lap mata hande habaro saudong jong kan ga area nong po jongi ba pin subha ba pin da sumar ba pin subha ban dalum dalang ya kinyot kinyar ba pinom ya bu klema kola ne ber klema kor mar kanlong gajing le rai mer kanlong ru gajing akta ya ko khia jongi ki preo Ke HYC nong po circle kala ur chiki bor basen share ka sor nong po bana ka jingbar pathare kinyot kinyer ki jabo ki jaban kala pensma iutung ya kala air jong kan kan nong ba jong ka district kumta kinong yalam jong ka HYC kala kerpa de ki bor sen shar makin pen khoj mar ki kini ki jaka thenyun kila kan turu ya ka bor sen shar jong kan ka sor makin pet benya ya kinong tre jong ka makin le la kamram makin pen khoj ya kan ka sor ya gajing ujor na ki pajba babun tam lagi pajba bayang lengba kan ga surok ki kena school bat kumta ter kajing don jong kini ki jaka pulang nyut lani ki jabo ki bala wanlom kan ga jaka kala belong ya ki beru bayang lengba kan ga jaka ban thot namar ka kala asma hadu kata wat chadu sa school ka ba jengai nang ne try kumba kato kan ne metar kidang sma ya kan ga nyut kan yar ka ba kila bu angne te kalong ka eki ka ba i segment Bandon ya ka jaka breadnyot lane ka sma itung ka badan hapring jong ka sorong po ka badai gawe na ka headquarter jong ka district jongi te kumta na galyang jongi ka seng ngisgo ban kentu ya ki bor ki ba dai pet la dai ka tau committee lane kino ki badai pet sobha ba pinweng no mardor ya kini kinyot namar kanlong ka jingle ran kanlong ru ka jing semakor ya ka dong ka thain jongi ba ka juga por na galyang ka HYC omtang ya kan ga jaka ka bagi lap ngi yo I menta handre ngi kentu habaro haman laki dong hasor nang po hibro away bakin sobha bakin da lum dalang ya kinyut kinyar mangi kenturu ya ki pajba babon balang ba pimdai ban sim kabutan da ka ba kiyo I ya ki jaka berniat handre bapinwan bread ya kinyut kinyar laying jong pi lan ya dukan pi ha kini ga jaka lele ngalong kumne ngade try ngade u nong pej gane te ngade u malik de na sulong tamba ngang di tong nong pej lakan osin ngala ong orang ba dong ro ba un yarap ben weng ngene ka jing sman ne re uklem uong yang ngatong selek ka tan re uklem le te ta kadau ke ngar nga sem jing ek nyala de na school ko wai tradip kandai baje lai baje putra tek na school ta smash show dia termuki sa ngisi ruba show ko sini dia kam tamu Ba quicken gini jabo na spot public bor na shot ba ya harba yang gali beli bon di grill sma jabo Aku